Yero itrai. Orang mengejiro kalau sublai balai kini kelat kebui kini dalam kemni kini kaya jaga jintuai. Baru kemjo ini awan ini syakri lang ya kekerteng ke bakrau tam ke jong turai ini displace kajing kublai kalau syapir kemjo. Kebala kenma ini kini jaga jintuai kemba mangir ini kenma markeliang kini jaga jintuai ke sini tu turai. On sasiri kandong jong kajing turai minat jong pi nak benta ben kersha nak kajing tuai baru kemjo kuwei pat ki benta jong syakri ke jong pi. Te katayo ko baar kani kajing pelet jingmat kajing ikin na kani kasiti jung Paul sorry jung Petrus kepada kasiti ko ningkong but mentang ila poi kan sya kani ka benta ko balong kan sorry kani benta ko lunong ko balai kendiat syukur pemar yang sisien kasiti jung Petrus ka keren sepang jung kajing kermen ha kajing tinjuk jung kajing im hope in the trial of life. Wala jaya kaba kadai ka siti ken kaba keren ba sepang jong kajing aji kermen dan parlu kajing thok jong ka kaba keren sepang jong ka akor ka buram jong ki kristan. Bara keren sepang ka akor ka buram ngitip yang ba jan baro ki kasih jong ki ong ba kani ka akor ka buram kasih jong ki layar ba. Kata long ba sisya hari ka ba skusi kolong what hapdeng jong ki kristan rupat ka akor ka buram ru kala hiar ba. Tinggal bini kata yang ketuk niki akor keburam ha kabidai baka imlang kesalang hawidai baka kam ke jam mentang nya poi pat sesakani ka benta ka balong interesting ba ka akor ha ka jingide utengah bagai bat ke tengah ka akor jong ka jingide utengah ber ke tengah tu rakti kadang buat dapeng jong piani badang samla tu rakti. Okay, good. Wat perkat bakane subjek kamdai nanta jong pi. Kani subjek kani nanta jong pi ru kam tam nanta jong tigu pengkre ngan song kurep. Lara pila dan samla lai naik mi lenti pilat na kani kajingkai. Na kabenta jong kini kin kibla songka by default automatic pinha ban singap ini kajingkai. Na kabenta jong kitu lese kibam dan tengah syu lese kelam di nama belaklat lene belak petno. Kaniru kadai kajingkai dan kam makin singap kenang ban hikai lemi kiwei. Nam ta jong pi ki balaya che ka jinglong kom ki temen ki kro kanero kalong kemudian kam nam ta jong pi nang ye ka bap nang banikai pat ya kita ki kin thai ken ki badang kam samla habi dei bat kumno bakin nang banyadei chau tengah bat cha tengah ngenya kta ye ka benta ki artem ligi jingpune ka baningkong ka kamram jong ka tengah ngadu ka khat ka baningkong ngadu khat ka ban riau nang ta ka kamram jong tengah pat kadai tang kowe ke khot wat la da kadai tang kowe ke khot da kan sibun ba ka ek ban keren wat tang kowe ke khot ya ka kamram jong tengah kana magnum sim ko por tinginya pai bet sha ka benta ka baningkong ka keren spang ka kamram jong ka tengah ka baningkong tap ne kalong ka kamram ka tengah ka dei ka bukan le habi dei bat lau tengah kalong ka jingpin ko ngo hau tengah na ka khot ka baningkong bat khot ka ba kumbangi jule tunginya pa sha sha kajing puli gitu khot bang san warra kajing botai tunginya puli lang gitu khot wen ar lan kom jo ko pi kikin thai tu da pin kongo ila di ha kitanga laki jonghi pala da kino ru ki bam kongo e kaktino blai on da yo pentinget ya ki ru klem kata kaktin da kata ka jinglong jing em jong kita kikin thai ka hukum jong ka jingpin ko ngo jong ka tengah halau tengah to tip ini ka wei bakam dei sekisin rang barakot are ka dei tang selau tengah kikin thai ki dan lok dan tengah kamut ba pina ban ko ngo sekisin rang barakot are kerpang tang si ba e jong pi tang si ti daling jong pi dan kam ban pin ko ngo ken tang sauta ubalong u tengah jong pi ko kikin thai ka tengah ka dei pan pediang bahaka long yeng kahap ha ka jingalam jong tengah namar kani kadai bela bu bet bu renti da mano tau blai kaper la da ka tengah
Kadang kekerdan ke wakum no ke emlang kesalang. Compare la se kelade ke PhD le doctorate degree. Compare ke he kerdan ke nya ke emlang kesalang. Compare ke kam kam start banu cenderang hare hala yeng yi. Maro walong kle jaga yeng. Usenrang le ne utengai. Susi dewen karan kumta. Kamta mikin te yang ni nomor ba kadai ke culture jum khasiru dai. Hari kini ada jingkai juga kien jong ublay. Balar jai ke ba ke start kadu ke tengaru. Hal yang ini teh menpun sengap jauh tengah. Kawas kau si tebaga ini sisa. Kini ada kebajakan yang kilong jeng kristan kasih jongi. Tarang orang ke akor ke burung kelahir pa. Haga di sisa ukpa uday wan ay ke final authority. Karai ke bakadu ke dewan wan ukpa. Rai buat masim rai ke kami. Nai. Lekat ke kami dari sedang ikpa sibut bekom. Lese menong no. Kumbasa asyate na kenjeri kan tu jerwa miswa bang te kenjeri na rendang jonga tu ay ngan lokup ke tengim bayong. Basyatan dekat sabalai. Kajing pun kongo ke tengah ke daiman one part. Daka mensim jong ke jingman ngobham de wa penbor. Kumbalong jisu hapadeng jong ke jinglong blay ke jongu hari kulo pun kongo pat haki kimedok kepada jongu. Kulo kata ke de ke jinglong ke baka tengah ke daiman don. Kani ke kentien ublay kan ke bala thok ni ke dekat ke meningkong ke mot sepang jong ke de ke jingalap ni ke gospel jong kres salaki tengah ke bampat nget. Karukum thok Petra sang ni umur badan ki tengah kin theken ki puli ke de jingpo tu ki bam ki baki tengah senrang jongki ken kempat sim langit kumbolong ki ju kita ni maka jingit kristana gitu ki por ka roy bha ka step bha ngi pe apo ki kam apostol ngi ikit la ajar si phang san ajar ki la kla mut ki breu bar kambun ki bakla ka mut pat ki de ki tengah ken thai ndai ki tengah senrang kam slem kla ka mut ngaju keren dan da bang ngaju orang kan kurukom Syabeneng kambun kindan kikintai balai namar ba kambun dari kikintai ru habalom di sekri ha gini balang lidai ba habeneng syak ban songka songman atrai kintai kelai kini ayo ba kamdan ngota songka songman haji por ki ba min shwa kitnga kintai long ba ye kitnga kintai la khmi lenti ken ye ka mamaki ken kidai ba pen ko ngo ken How tunga serang jongki ken pabruat ikan nyam ladeken ubam sim palong lese Kristan de ta ken ubam mane blai thau lakmi linti ken ba kidai ken je ka ken hapan pa sa ka jing mane blai thau ka ta de kum kmi linti jong ka spas nam ka baning kong culture ki por kini kitnga serang long ba lese lingba jong ka jing Jalak jong kane ke tengah khantam da ke jinglong jingim kan pin poi ke ni di tengah cenrang den di ba poi si kata ke jingmane blai tha bikin poi si ke jingit pat kristal lingba jong jingim jong ki tengah ken thai kilak ben job lene kilak ken ye ke ba ki kin walam ken ye kilak ki tengah cenrang jong ki nagam ta bikin poi si ke jingkela ke bomot ken ma ba ke ni ke keren ya ki bala yo tengah nam ta jong pi ki samla om shimla ai lai sen ye pi ban yo yo kure mu bom de ken ubanget how chris hi kwa khot jing sajahi that's your problem not my problem nomor bakak tin jung blai kala hikai jano kide ye ga bapen yo ni tep ye kene ga jing shisha baka jinglong jingem ka kran kam jamba bane shibon tli gi jing tai ka baraka ktien ka jingem ka kam kran kam jam ban ye ka babun ktien laju tiap bagi kita kambun kita ni kisin rang kat research kalap ngam tik ade namde na usin rang un keren la kam kam no kanya kasisngi kumba la bun tap san hajar ne nyo hajar ki kintin kintai pat lai po hajar ha kasisngi ngam tip kade namde na nginya pai khot ken ka ba a nginya pilang way ar lai Habakin da kini ia kata ka jinglong ka jingim basmo jong pi
kepada kajing sengau tien. Kani ka tien kmi kadai kebala pendan kam kan ha kajing mut jong nong saki ke bela ni I daki khmat do jong ki. Kajing em jong ki banget. Kadai kajing em ka baki wei pat kin kmi. Lesingan ong kan tien ka basai. Ki wei ha baki pet ye ki banget kidai bani I ken yau kres ken ha kajing em jong ki. Namar ba ka Bible ka baki ki lak ban pule kadai lingba jong kajing em jong a jong ki. Kalau dah sisa ka kabuk siar ya ka bangi ken gin sak palang ya ka dor ukres ki wei pat. Bara ka juga por ka wan rengkat berkajingkit kli ka bakrau. Da ka jingai kmi ya ka jinglong jingem ka basngor jo kini ki tengah kin thei ki bala net ukres kini ki tengah chin rang pat ken saperkat. Ya ka bakin poi ken sa ka jingkala ka bamut. Aba ki I ken ya ka jing shifting blay ka badon ken ni ki tengah kin thei jong ki. Kani kin tin basngor kamut ken bakut kamut bamdan jing thop rial ni tingit. Wat lada ka kentop ru ia ka jingmut jong ka jinglong kuat ha ka jingdai prado ane chung kha chung man harai ka ni tin pasmur ka kentop ru ha baro ki benta jong ka jingim ka nongrem jong ka ni ka jinglong kawan ha ba ka tengah kan ka setting yo blai Lalu kuat melong semua raga jing jong pi dan kam kan ko ki tengah kan thei ban setting suai yo blai Lingba ka jinglong jing em kan ka ba klem pok bria ka jing em kan jong jing shifting blay jong pi la ban job lese jauh tu tengah bompat nget sha ukres kanuk sa ka ba sai kadar ka dai lingba jong kan ka keme jong u doctor jong ka theology jong ka Roman Catholic bolong ken Saint Augustine Saint Augustine udan kupa jong ba kerteng ken u Patricius Uni kupaju ulong kupa wapin saja hadu kata-kata ya kajing sam. Hai sa u Augustine ru upoi si kaban em ka jing em ka perthai na kada wo bot ka jinglong jong kupa. Harai ka kemi ka jung ha ka kot jung ka confession ka we ni kot mo pona ma jung Augustine u tho wong kan ka ni ka jing em jinglong jong ka kemi jung ka manika kalawan ra ka nya ka jingkala jong kupa jung. Ko kitna kan thai Jinglong jim jong pi jong ka jing shifting belai. Kala benwan ra jing kala yo tengah jong pi ke ni ba jingai no belai. Ala. Atari ke bening kong tupin kong ole de ke nyau tengah. Kebar pat. Ka jing pin ibha ba song kon ya ka bangin I dekat balai ba sao. Sa pang ka tai ka dur sa taingan sa pun I di dur kandang mo pinip balai. Lagi ni pulih lang ni ka dekat ka balai. Wei arlai. Iba ka jingpit iba jeng gitu kiba ai bahkan om long tang kata ka sabar ka jong ka batan sinyo ka badeng ki jingdeng siar lane ka bakup ki jangkup u Petros hamul to ini kintin u klem kang ke ni kitnga kentei ban pin iba ila de ban ipin itanat ila de Henry kim dei pat ya ka ban pin iba tang ya ka ai ka sabar Katari ka singkran junguhang ni. Kalang kabala kanya ka ba mga mapingin pindan burom yu play na karyam ka ba ngi ken ni pong hare ka ju ka por tip ni ka way karyam ka ba mapi pong kare ka yet kmi ru jo ka jinglong jong ka donut jong pi. Kadaw ina perkat pas pang karyam ka bet ka ba ngi pong. Ka jingram hang ni Lalu bagi dia kijinggam ki baki kintai jong ka pertai Greco Roman lane ka pertai ki Greek Roman ki jumlian kan ya ka bakin pong kan kenang ya ka bakin leyu kenang ya ka bakin yo ya kata ka ding sya itu itau ka ding sya ya ro ya nam ha ka em lang salang ha ki por ki mamen shwa ha ka wai per kintien ni la man ong baka jing tmu jong ka jing pin ibha ka ni kintai ki por Kalongken bakin keringnya kijing perkat jingmut jingkiwai syaki lene bandro ya ka attention syaki da ka baki le syaki riam ba itan sinyo ba ideng siar ba in kering hikmat jingkiwai ben pet syaki daya kum kene ken bo Petros ukang wat ki literature menhendar ki kang ya kane ken kijing temu jong ki ten pong riam pong pet nam taban kering ya ka attention jingkiwai syalade daya kene bau Petros ukang Kibanget
Kim day ban kuat ban putu bot ya ka jinglong. Jong kini ki brio lese ki ba kuat ya ka ban syak itu itau syak ya rok kan ha ka pertai. Ane ka emlang kesalang. Area ka juga por ka mut phat ba mau mangi ngin hap ya ka bangin pong noi ki jan kin ki ba irai toy ba em ka mut kum ta. Ane ka mut hiru kan bangin day bendeng siar syuk don ki balang ki balahi kai kan baumbit bendeng siar hap lau khat ka siar. Em không katar kom day kam dan ka jingkang. Nang ta bantan senyor long. Em kam day kom ta. Tin chung blek ka sha ban le ki den re kai ka ba blek jingmut hang ni kalong wat nu blek jingmut tan tang ye ka ka ba sabar. Di tengah kestan kim day ban perkat ye ka jingpit iba ba sabar ba ka day ka thamai. Jong ka jing itanat ba shisha ne ba songkun. Ngapit ka we ka video po YouTube. Sapang gitu ki video make up jogi kitay. Ngapit ini kitay ka ba isniu dor shisha tip lapis niu les knang ne ngam tip hanrai ka ba isniu shisha ban pet ngatrai ba tiak ban me pini ite ban kedit trai. Kay ka ba Josh sibet ngarang pet pa na mala ai da katuka jing speed pa katuka jing yat for what ngapet kin ba kumno kan ka droy la jong gitu ki khamat sibet kadang pet nang pet wow ka ba breu ha namar pakala make up hakar kom badai ngama bakalang ngabasniyo kan jawa pinlet ban make up nila de sa pogi beauty salon ni ay ki pa beauty parlor miyong kamlang ngabasniyo pilaan pelot ang tuhan ray usiar pa yo bikam pelot pungar bahang tu ban hanya ka pelot bor ka jing ba jing tenak ko donot tar ka jing kran jung terus ini pa jing kat oh kani kan ka kum riam kan ki por sai menendal atrai pa riam kum tei menta te pinjin lang ya pong kum tei dei arai ki por msyabar kani ka riam ka ba la tip top na baro khat ki riam tei nang ta kini ki pat ki jing deng ki yudeng ki por mensua nani ki la long kum ne rupa rukum jo kini ki jing deng ki ba ki yudeng kan ki por jong ka spa sunan ko bingkong nang ta ki janru ki rukum than senyo lara pim sngo nang banyo style pet ni ki style tite tedi ki kum than senyo kan ki por ki bambin shwa par ki brio ki pa dei ki naga jat long yeng bakra batri ki kampelet jingmut pai ya ka jing than senyo ki da plot da kaspa ka po jong ki lese de ka babun nang ta banyo ki tenat jong ki jing than senyo pet kini ki stasiun jong ki kentei ki por mensua nang pet tapi ku adur sampai po internet tapi nang sawat danga so IP kalau punya style lesi dari tok mana-mana pin tan kum tei lagi nyapa saya kan khot kan tu pasal ko tei long tu ni nik sa mo khot pasal tu ni prilang rei tu ai ba kan long uta ubriu balari jong ka donot ha ka jing pin iba ka bam sak ka jong ka mensim ba jamnot bat bajar ka balong hakmat ublay ka bakodor hangat ba unu tengah ngatrai usu sarong bai la jong ka tengah haba ka tengah ling ba ka riam ka bet ka phong ka kring ya ka jing itnat den shum tal lai kong thei janga mo mong thei lesi phong ka riam ka babar ka itnat piong ish lesi bi yara ni i message jong pi ijeles ham ta ka sing nang syasa tu ka message tengah dai kan long ka basut nat han rai kalong ka ba mapat ja ka bangin tham sko bhai kum ta ka jingro jong ka kom phong riam phong bet ka ba ka jado pan ya ka jinglong jing em gen ka jong i la ya ka ba pin yo ya ka thei gen ka ba nang pha ban riam ban bet ba jeles pha jinglong bat kum ka sot yo kata te ani wo la ba na yo lok ya tengah kani ka ktien kan kani ka ktien utau beriu beri jom ka download kamut yau beriu bersapo ni kamensim ke bapau pat ba namar bakani kin ri ka bala sim kin group touch kamut pa ka bom sim la pin pau kai ka Petrus kin tu ye kitnga kan thai kalong bakin kampen ibaba ya kata ka jinglong de ka mensim jongki ka bom sep no
Pan ni ka piplet jimot ken ya ka jinglong ken jong ka do ne kata ka dur khmat jong ka do ka bala i shabar. Nomor ka do i shabar at set no. Nga hikai ka we subject ken min shwa po Honeston Bible College ka bala ai ka teng da ka secular and religious trends. Sebab kiwe ni ki trends ka dai ka medical trends. Kadan ka we ka medical trends ka bangi ngikta ka ha bidai bat ka ni ka trends ka ni ong ka longevity. Kaya kata ka longevity, kaya kata ka jing persyang jong ki scientist, naga bentaban sinay ka jing ta, kemat, ban pelat ka jing ring sti. Ngatip can baru khot na pering jong pi ta, ay dai kemat. Oh contain le keren. Kada sa don win ngelap wang baka pelaj contain ite ka di ka pela bajeliu ni bajeliu tam. Ma play ka don ki bubun pa ki jinit ki jinat oh gitu. Kam nang ka basniu ka man thiet ikum kita. Henry hilak bantiet kita cinta di beremdo kadang-kadang orang pilih ada jabat berpimpin jumut je ke jinglang ke bersyapok sabai ke tu ke jumut jeng pi ke bersyabak jinglang bersyapok ke ba upetras ke tu kalau dan ya ke dia ke mesin berjamnut ke bamut ngaurit ne humble ne bersajam mik kat ba ke ketin jar-jar ke pat ke mut berjai-jai ne bam walam ke jingpin kelumar ke waipat. Jadi ki atli ki jinglong ki dan kambah do kata-kata. Ki breu menhendai. Ki tho ini ki atli ki jinglong kum ki babhatap ka ba ki thei ki la bandan. Ba bonru ki jikutu ban tabe sikini ki atli ki jinglong kan. Ban sya ka riam ka bet ka phong ka kup. Hikai ki bikin bet sikini kum ta uni trust lu kentu kan ki thei kristan. Ki tengah Balong Kristan kikin tay, makin tebe pa chapang jogan ke jinglang bajemnut bat basngurit. Katengah ka mamdani kini ke jinglang kan. Bajemnut, bajarjar. Pasuk ki ko kau bet, la jam dum kata. La jam ka pidani ke tengah kan ke pasuk bau bet. Na de baki ade na tia. Jing ma ba. Na boleh namar kalong ke jingban kia yo tengah. Kalau ke jingban kemeran yo dia we. Ya lau tengah. Solomon long kenuksa ka masyai kadar ba bidi kini ka bentang. Aka pikai ka tu ka jingkren jong pastor nang pusat. Uang ken aka wi jingkren sutia ju te jingkren sutia ne kren danda ne kren jingmut syana. Bandan kilok jong Solomon ki kambun ban ya kita ki parau nget jong kita ka balang ka baulet. Syajar ngut tu pimo. Natrah ni mau nglim flog ni wantang kilok jong Solomon la kamnya. Jingbun lok jung upat kakta ya ke jinglong ke jung nitip ya kata imat namar bau Solomon ulai kendo ini kintai bamdan yang mensim jamnot bamdan yang mensim jong ke jingjar-jar ndai bacu bau-bau bet kau bet dai naman ini ke daun bau thok ya kita proverb pun seong ini kintian tengnya pai ini pelilang we are la ka ba syong ha kendong halor yeng ban ya ha ka yeng ka ba kelut lembat ka kentei ka ba ya ka ja saka ka wai la ka ba syong ha ka risiap ban ya ka ba ka kentei ka ba ya ka ja ber ka ba ingkong ani pinyo kentei ka ba sibaw baw na do step hadu ba datya pe la sisa ba poi saka jaka ka ba kam kenja tim ne ka pertai ka nyokor sapang tu ka riam ka bet kijingdam baremdor dan rek mat jung blai ka kentai ka bajemnot ka bajar-jar ka dei ka badon dor tam nabaro how blai u kami iken ba pikam kodor ba pidan iken ka jinglong jemnot ban ka pidan ken ya kijan kinep kitung kijong pi lesing lam ong ba ka pidan kita jingdon ki baremdor ka tilatit akabat jengglai ka kamrem dor ka bajemnot bat bajajai be ikani baru petros pai ka nuksa ken hakan khatken ka ba hakan khatin ka ba san ban reu ka nuksa ka paka jong ka jingpin ko ngo ya ka ba ngini i ken na ka jingim jong ka sara to ini prilang namar kum ta menhendai kita kikin thei ba khoi ru ki ba ju kermen ho play
Kila jupit ibhai la dia dah ke pen kok ngo ia la dia haki tengah lagi jonghi. Kumba kesara kala kongo ya Abraham dah ke bokot kenra jauh ki kon jongka ba pilong mentala da pile ba ba pem syetieng ya kano ka jing syarkai. Kane ka kentien ki kentai ba khot kamut ba kini ki kentai jo kita seben berem kendan syo ka jing duna kidan ka jing duna. Kidan ke jimbok lah, saya ke sara lagi kidan ke jimbok lah bak bakrau, hai ke bak pak song kurim ban ya Abraham bat kan ke Hagar ke borak jinge hadin. Kane ke tin ong kinte bakut kamut ya kita kinte kin ke bu ya ke jingkermen ha ubelai. Kata ke jimbok nang ni. Namar baki kinte Kristan ki bau Petrus Ukren gen ki kemi lenti ya ke jingkermen ke ban sawan. Kumula keren ke hakal nang kuning kong, kumta ka dairu yaki bikin pertubut, ya ka jingpin ibha ka basyapo, ban ya ka jingpin ibha ka basyabar, kumalong ki kentay ki bakot jang ka testament ka barim. Ka pang padeng jang ka jingpin ibha ka kum ka konteks hang ne ka long sipang juga ne. Baki day ken ya ka bapin ko ngo ila de haki tengah jongki. Hakamat jong ublay, ada pi ki tengah kentay pipin ko ngo ken ila de ken halau tengah. Kat bakum ka jingka yung tinjong blay. Nganong ipi kata kadai ka jingpit ibha. Kawai tenata makmat jono. Makmat jong blay. Nataw Petrus wa ka nuksa ka jingim jong kasara. Kasara. Lakran ini kintin. Kala kot kinrat. Yahweh. Ya u Abraham. Tunga juga. Ni ya kadingin lasot na po Genesis nang bakat pra kot kin ka bakat ar. Nga try bilang kin ma men bagi wan tikin langot we du try ya tu lupa kan ong kan ba lasip snen pen sa yo kon hawa kasara kali sngoy kan ni kala rke kala samut kala sa yo ketek isak kamu berke bat ka ong atat kemni ni kemno kan ngan nang yo kon haba ngala temen bat ukin rat jonga ko mut ke yau Abraham u Abraham rula temen kan kemno kan nang yo kon kata ada kejikiran hang ni. Sina ka chpang joga jing plok jing kloy jong ban pun ko ngo kasara ni I bhai ka story joga jing im joga sara ni plet jimut kasara bat Abraham kisah ning kong ha ka snong ur da pitip ka snong ur kolong komno ka snong ur ka de ka civilized world ni ka de ka pertai start pertai shai ha ki ki por ki men shwa joga ri Mesopotamia oh joga Middle East no Middle East ni Mesopotamia kala tekai ka ja ban mino naga ni kajika ken kam day ka kam ka basok haray man tawa Abraham ken uyo ka jing ipaw man min okay man step ong ila katanga nginha ban ya mino nginha bilet chika ka jaka ba chibo man mudur la se u tanga jang pi u ong gen men nu blay wan kran nga ken ka por ba tiak man mit but ni man ta ngin sa ban ya mino man ni sa sya kan snong ka balong kindong hae bilet ne ko kitanga kan thai Kongo na. Letang pay kapake. Ngate ya. Ngan kerku ya pay ka masuk. Ada ngate ya. Sara kam simnong kam ta. Kasubot bet kasubot ko ngo bet hawai. U Abraham. Hot. Tengah kestan mentah let's say kong thai janga la da jaya ka ba I khot kenrat janga ko ba khot ka Sara kan ma ki por men shwa ma bakot kenrat kata kamut bakade ka rukom khot ken jang kitu kin thei ki por men shwa kare kata ka lesbo kare ka rukom ken ka baki jipur million ken ya ka bakin khot namar bakade ka tin kenrat kairius kamde ka rukom kren ka bolong khala tanga ka Sara marwei hare wat ki wei kin thei ki khot ken yu tunga ju ki ukenrat Baik kung thay le si in kot kan rat nga le si kan longgen kita ka jing pin le ran ka bakraw. Minta ini yo ka jing kran kan rat jonga. Ai kan rat wan bam chano. Tai kan rat jonga ipang. Ikan rat jonga dang bun kam ngatran kot ata kurkom te kalong jing pin le ran sya ka bakraw. Hari ka ai ka uni u Petrus dan ni ka ban keren hang ni kalong ba fiction ni ko pi kit nga kan thay. Pilong lak loy ka pin ha po pin ko ngo ila di ha u tengah jumpi kata deka
jik pelet jemut jong betul sempok hangne. Kasih jengi berkelak ba. Balai kelak namar ba kilong hani ikut komene nang yang badi pastor ragba jengin dala wai jesuk step tena yang hang tai yang ngi kasih ilong lek perdet sisa. Haga jakai ke ba ngingin ong kenrat yu tengah ngi ong kenrat banyak lagi kon tekadau dala yo kon i tengah abu sarut. Dai no beli marki kon ke long kenrat ni i kenrat cengah ni ba i cengah istim cengah. U tengah laja na sarut. Kum kata kalong ke bamha. Kumbawa Abrahamu yengken yu pa jong baro kisinrang ken kibanget hau Jesus Christ. Kum ta kasaru ka yengken kum ka kemi jo kita kibanget ken hau Christ. Dan ini kadau bagi tengah kita kila melong ken kikon jong kasara tang la jabe kidoni kini ki artli jinglong ka beningkong ken kiba iit benle ka bha ka melong kasara bar ba ar ki bam syapti ya kanu ka jing syirkai. Kadai ketin ka jing syapti ya kanu ka jing syirkai. Kalau let's say kaban sim na kadang perkat jung thok jung kita proverb kabong what syapti ya ka jing syap what syapti ka jing syapti ka bakendit namar ba ki tengah kita ki por ka mencua ki dan ya ka ikhtiar ba ki dan kita ya ka bor kila ya ka bakin abuse kin kam baklai ka bor ki ha ka bakila ban keren de tin ken ki bersyirkai ken shala ki tengah jai ba pambut yang lek kam ta le siki berngem berset ban da kam ni da kam tai ban syok ban dak kum jo hari Petrus ukutui ki tengah ken thai long kristan wong ken ma yo blay shifting yo blay da ka ji shifting ke jong pi ken karwan ra ken ka ji sei sok la sha la shisngi blay un sumar ken Yaki apa ki tengah senrang jongki ki tahu jing ki tahu jing kumar ki tahu jing syirkai kan tang namar baki kentat ya se yang bagi mani taki beli tahu jongki Petrus ong wat ki kuslai kopi kita nomor utrai nana kalian jongki katu siapa kamram jong ke tengah senrang krek sama pi bangoi pi nginam spare lara kete senrang nomor waktu jong beli kita benkeren kamram jong tengah kanya kamstet makapor kamsha tanya pulilang way are line kopi kisinrang kumjo to da song lem bat la ki tengah kat bakum ka jingtip bha da ka ba ai buram hau tengah kum ha ka khiu ka ba kham telot bat kum ha ki nong yo bentalem na ka jingai ka jingem kanang ye ka ban om pen pet no ye ka jingwai ka jungpi kane ka tin ki tengah sinrang hang ne ka thau ne ka mut ken ye ki balalong kristan Kumukni jeng kayeng le siu tu tengah ken uba lapoi ben long kristan ula le si bon chipun bore ka lok bore ki kon bore ki mrau ju yene ki sekri ju bakin long kristan kum ka tau Petrus aimen sim aimen sim Henry kuntu man ba pi ki tengah senrang ru pidin tubu dia ka kumle jeng ki tengah ke kata kalong ban pen kun kongo le dia ka jigi ka ni ka tien jong blai Baruang ken tu da songlem bat ki tengah ken kat bakum ka jingtep ha. Ka ketin songlem kadai ka mi pau tang ni ka tas ben bat mai. Ka ba kun thop ya baro ka jingye dei jong ka song kha song man. Ki tengah senrang. Ki dei ban em. Ya ka song kha song man kat bakum ka jingtep ha. Ho nyim tetep ha kamut ayu ka ketin bong jingtep ha. Han rei kalang ka pasai ka darpat. Bagi senrang tidak ban em bat ki tengah jong ki dak ai ka ban kong da ka jingle pikir bhai la ki tengah jong pi ko ki senrang lalu jong kata da ka perkat seni bha dan ka por ka itu beja mangi ki senrang nya pe na ka perkat jing thai ngitip biang ya kata lalat Kikin tay ma play kitan kam kan ni ka mamangingin ai kan ni ka por ka bangin snap kan ya kata ka jing pau ju ki harai mangi ki rang ni kloy ban solve problem tengi sedang ni ka bangin ya keren no oh ni pat up ite ben kru law what no la la solve no what hagisha kim up kim kwa ban solve problem ki kwa ban snap ya ki tengi berkat sepang jo ka jing tuak jong ki
Ki ong gen ka jing pulia ba ki thei gin bursin ki yak ka jing snow ni shin rang yak ka jing snow khambon rai ba snow si galong ba dan ki por ba ba mangi ken ni chutan ki bore ki thei ki perkat mangi ting namar ba ki long ki khil ki batrot ong petras da perkat ba nanta da ka jing snow lem ki ngala sin syo ngala syo ong kong thei mo pi su tho re nga trai bon pha na ki tengah kan thei ki bala ong lai tengah jung ki phim su tho ya nga te ngiru haji kai ki bingin ong tho ka e ki bangam su tho ni su pengkot kem ne ban namar ni klem perkat ni su tho shana ji mut ka thei bisya thnam hi pok khang to la chit khli ang ko badai ki lok hadu ba shibet ndah ba nyimut ia ka bangin ya bam jalang ru shibet lapat at no kala thot no kata ka jing dai pi tiap bhai ka e bang keren kham tam ni bila song kha namar play experience tani ka tin pa kong da ka ba ai buram ha ka tengah kum ha ka khiu ka telot tani ka tin ban ai buram hang ni ka thop ka ba keren pa ka ba pen iru iki kam ki ba pen pa bala buram ni tai ba de ben buram ban keren le se ban ajing ro ni ki rang em ai ga la pla kha nga kham pan ji bet ni kong thei tam ba mli le kong thei ma ma ha kai lang ki di ba kha to ka ai ba ja ni ki rang em kamun sen ni kam duna vai ka tu ka ban keren ni kong tien jo ka ajing ro kham tam le le ki tengah peli la chat bang ba ka ja cinta ngaleng la ba lai pliang sau pliang ru hare ngapat ong ni minta ka sni cinta tapi ka bang ba sibet kai ka ja ndala kali kam no ka bang ngai sam dan kam ban kali namal ba bambun batip bala bang ta kali pat kam no ka bang ni mun sin kirang ni juba akari kur kam ngim ong ro ni ku kum ni minta ka bang ma ka cinta ni si ong ne pimi ere kan ka pling laplut kan pling abang ibu mana kata pimi ere kan pling labam jika yang main ni ke bang ba ke cinta ini fi nai magi pat wow gi keren da ka we kum keren ke ba pelong ye kini kita ben iritit ke kum jubab sini nai kedai siap hadai kata jika junga nama banga de we kita balik kita kilok tengah cepi baru kum juk de jingle sungi kani kalau kemudian kam hai kemudian ai buram si kintai nama belai nama ba kintai ki long ki khiu ki betelot kani ke ketien kan khiu betelot ya ba pengkelan te ketien grek as tenis tero kamut kan ya kajing telot ke bakin jado lane kajing snow ne kajing telot di telot kemudian ka physical ne emotional weakness kamut ya kajing telot akabo perkat perdan yang belum intellectual kikin tay si sai kilang ki betulot kan ka bor met bor pat kilang ki betulot ru ka jing snow dan kikin tay kan ki ba kam start kam champang kan ya ki chen rang ru kam jo harai kan ne ka jing tulot hane kam mot kan ka ta ka jing tulot ka bor perkat na ka jing tulot ka jing snow ka jing tulot kan ka bor met bor pat chungki ngigil tengah kan ni dan kam ni ka bangin hapan kan mawi ka de kikin tay kilang ki betulot kan ha kini ki benta tingin hapan ye sya bat ki why ho play ruben tawi nyok ka bor kan kumno ke menyerap ki dan kini kisenrang kan ki balik kumno ki ba syem ye kadika ikhtiar juga jinglong ukhle juga yang haduk baki kloi ke baki berngem berset ki kitien ki syukai salah ki tengah bapli itu ki tengah bapli ki retmen same har petras sukin tu oh tengah di man ai ke burom kan la syakaktin lane haga kamru kumjo mden penen kam bakla ki ikhtiar jog julung tengah jung pitenem dan artli ki dau ki bau tengah kestan udai ban pin kongu aga diga jing kai ke bau putra su kuntu ke baning kong ma balai namar ba ka tengah ka dei ka nong ya yo bentalem na ka jing e ke jung balai pitenem manga ma pi kin thai sin rang ong pol gal tial nong balai khat ba bra ngilong ka ju ha ublai we are equal in the sight of God nyim ye phe ublai ken ai ka ju ka kedan wai ka juk ka hok kan kin thai bi kin rang hakmat ju namar kata kan ka dei ken yangi ka bangin pin hapo kan yang ka jingkai kin jung play ko ki tengah shin rang na ka benta ya ka bakin kin thai kin yo kan ya kata kin jing buram nangi param tang kata kin ma ba ki dei kita ki ben sai yo benta lam ha ka hima ka jung play
Kabaar pat kadai kani. Balai dan kami kawan pinhapo alih ni kajing kai kenang bakanung penpep. Lani kanung pentot ken ya kajing tuan. Itim ne mutunga ubo feel. Ya kadi kajing ketu jung Petros ubo mensau. Ubo kajing mensau. Ne ubo kajing makan ya kajing dai kajing ubat ublay. Kaban kata ru wat kapo kajing tuan. Raja ya kaba kajing dai silok sitnga kam da ilong kata kaba ilong positif. Ngane kam da ikot ikhya ba kajing dai silok sitnga kan kata ba kapo kajing tuan. Mana na prenjong pi basuk balik duai marway hakapor ma pitang ya ketat ba tengah jong pi. Hakapor pinangnya dom na se po pinangnya sikle po pinangnya bitar diterai kan suk terai pilet song hakajing tuan em. Takadaw Petros ukentu kan ba pertobot ya kada kajing hikai namar bakannya rap ya piken wat kajing dai jong pi ba no. Para blair kumjo. Ngalakut. Kajing hikai dengan pingkut tau bang pin I ni kidur kum bang jule. Tagi ni pet ni kidur. Kum kajing piken mabe yang kajing kai para khot. Kaman gong kidur. Kabang nget marsin pin I pinya rekhe ngam te pin rekhe na. Pet ba aku kirang. Husiar ho balong hagatai kurukom namar bagatai kam dei kurukom ka bagaktin cumblay kahikai. Oh. Ngam dan kamu ngan bun ketin namar bangalat keren sipang juga ni mene. Sagari kawai. Namar ba dan kam ban submit temo ke kentai hau senrang ni hau tengah pergi jepet ke submit iu. Ketika dur ke bangasan na internet. Dia, what's this? Kau ba iya kay kani? My submission to you. Kada kajik submit juga tapi ya kay submit. Hani ba iya. Pun kuat kanyut. Berat ini kanyut. Sat ya kali. Kata ikam dia cik perkat submission ke babiang. Dan mereka daw nyihapan kiarkan na katu kajing longgen jong kajing sarong. Lada pie sarong pimlong ki bajam not pimlong ki basengurit pinya. Kumde bat. Pinya shrut pinya pen Lada pi don ni kamen sim basarong. Pidani itu kamen sim ke belong kau ku ki tengah kentai. Pen sa pelong kum ni ya ki tengah cenrang. Pensa penpoy ki sit nom yek. Nama boleh nama ka kambha ba syong hak Lord nom yeng bat ka kentei ba kau pe bang ne. Hang ni ni utungau ki si jurong piti bi hajong tenom. Kani ka lampat kadang khot ai hari where are you Syedamidan. Nama bala kau we syong no tenom sundan. Sa di kowe kadur ka bangarang yo menen nai kong thei. Piti di kadur ba syong nia ba. Tay japet di kadur. Artlik sieng. Tengah maka tengah. Back ke comments. 700 years old skeleton of a married couple. The wife is still arguing. Nyaus pasnem. Kisieng skeleton dan ki arngot kisi tengah. Tengah hi kadang bau kau. Pet kesintur ang hatai king belato rut sau. Katai ni jong tai. Asya ya kabangan batai da ka story ke baja sisa ya kabai kung thei itu ya nga. Ngaji yo story bun mana kung thei da masih keli itu story nga so bangan yo benya samlem. Let's say ka do ko jinya sulok. Itu kena aspang jung imerat bat iparat jung. Kiri parat merat jung kiri belong kristan ki smart bahasa ki syukri. Imerat pat idan ka jinglong gen ka ba biu bawau kau bet malakan segi de baki ada beratia. Lale ka diru. Umpat biang untuk parat la syukur tok la syukran ni le sekali empat biang su bau bet nomor bide ru syukri you try be sang tinju betang Islam keren ru dalam poe hayeng mia bale Islam keren menia la bau kumta kat padang yak kesengi kumta itu parat la nguk klik kau kesengi di breu jam not mo rem sula syuk ye kata ka jing bau kat bidang songkai dan berbawa tak itai parat tay parat sibit cuan bet warak bet kawal lingkut bu tang ngan pom no ya pam ta kom kata kam sya ka tin jung play bangin le
Ray lah kemnu itai merah naduk nang tapat ikelang bamot. Em cu babau syu. Harai ka tien cu play perkamsya ingi ingin le atakor kom. Harai ka dai ingi kenya ka bangin petobot ya ka jingkai jeni ka tien cung play. Lara people tobot ya ka jingkai ka tien cung play. Pilong ki ba jemnot, pilong ki ba jar bat ki ba jai container shinrang kum tengah ni kum tengah. Pin salakin ban nyok bante ya kai. Ya ka yeng ini ka shongkha shongman jong pihak atakor kom ka ba play. Wah. Perang ngai kai ni ka jingkai no play. Makalong kemudian kamha akin kiski ke bamenta. Pada kejingkai ngaban kampnya susu sawan sa seminar pin sayo kan hagrik tayo balong kan yado si baar hado si thodi do trying kurku but unang ay kajing start ng awat pi ka bangin ang lakin susu ya ka bangin pinapo ilde ka jingkai yung tinjing blay. Kabay